13 ngut ki longkñi bad longkmie la ka kur Shylla ïa kiba la tip kum ki nongseng jong ka seng kur Shylla ha Khasi bad Jaiñtia ki la shah pynkup burom ha ka seng kur. Ïa ka jingpynkup burom la leh kyrpang bad la pynshet ha u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai Constituency, ban shim ïa ka bynta kum u nongpynkup burom ha ïing sah jong u ha Barik, Shillong, ha ka 18 tarik u Naitung 2022. Kitei ki longkñi bad ki longkmie kiba don hapdeng jong ki, ki bym shym la don shuh ha sla pyrthei, la lap katkum na ka bui jingthoh ba ki dei kiba la lum la lang ïa baroh ki longkñi longkmie bad khun samla ka kur ha baroh kawei. Ban wanrah ïa ka jingïaieit ka jingïatylli ban long kawei hapoh ka kur naduh u snem 1995. Bad dei ruh ha kaba kum kato ka por la suit la shor syndon ïa ka seng kur Shylla bad mynta ka la kynjoh sha u mawmer ba 27 snem pura. Kyrmen ba ka seng kur jong ngi kan ïa ïaid shakhmat da ka jingïatreilang jong ngi baroh. Da ka jingïatreilang jong ngi baroh. Ngin ym lah ngin shu depend tang ha u ma president lane ha u secretary lane EC member. Hynrei ngi donkam ka jingïatreilang jong ngi. Khublei shibun ïa kumta kane ka lad ba phi ai ba ngan kren. Te kaba nyngkong eh nga, ka long ka sngi sa shisien, ka long ka sngi kaba kmen tam. Namar ngi la ïoh shisien ka jingïakynduh lang ha Mawphlang katba dang don i Bah Deng Shylla bad kato shipor ka la kynjah, hynrei mynta pat nga sa kane ka sngi ngi la ïoh sa kawei pat ka sngi ban ïashem lang, wat la ngi long tang khyndiat ruh hynrei ka mynsiem ka rhem. Bad ngi sngew sngewkmen shisha ba kane ka sngi nga sngew ka long kawei na ki sngi kiba kum ka kur hi ngin sah jingkynmaw sa kawei pat ka mawjam ba ngi la ïaid. Te kum ka dkhot kaba la rim sha kane ka seng kur, kaba nga don ban kyrpad ka long, ban kyntu ka long ba ka seng hi kan nang ïaid shaphrang, kan nang kiew shaphrang. Don shibun ki jingthrang ba kan leh ki kam kiba bha. Bad nga ngeit skhem ka lah ban leh namar ngi don ruh u nongïarap jong ngi ba long U Blei, un ïarap ïa ngi ba ngi lah ban pyndep ïa kita kiei kiei baroh. Bad nga da sngew shisha ba kine ki jingïakynduh jong ngi ki long shisha kum kita ki saikhum saiteh kiba nang pynïatylli ïa ngi shi kur. Te kaba nga da thrang hi ka long ba ngin long kiba shitylli, ngin long kiba tip briew, kiba tip Blei ha ki liang bad ki bynta baroh.